ngô cùng bà yo lướt pa rồi cô ấy jing men ba jing ngô pa per thế ngang một kỳ ne ba ro kỳ day jing so na wa jing so na ka per thế hin ray kam laban ayana jing jinjar ba jing shitong ngamat na ka ni ka per thế kawan kena utra Jisu ladangi pai batien buron jingkir kumyo bajing aye awajing sok naka perthe henrai kam laban ayanga jing jinjar bajing shitom ngamat nakane ka perthe wajib sok naka perthe henrai kam laban ayanga jing jinjar ba jing shitong ngamat nakane ka perthe henrai jing sok uday utra Jisu jing sok Jesus.